ki nongkitkam jong ka jingïaseng Synod ka jong ngi, ki para pastor ba ïeit eh ki jong nga, kiba long ki hynmen bad ki para ha ka kam jong ka jingshakri ïa U Blei, ki tymmen basan baroh kiba don hapoh u pud jong ka Synod ka jong ngi bad ruh kiba shabar, kiba lah ban ïadon ryngkat bad ngi, ki dkhot bad ki delegate kiba la ïawan naduh ki rangbah bad ki longkmie, naduh ka sngi kaba 12 tarik, ka mut naduh ka Thursday jong kane ka taïew haduh mynta ki la ïadon ryngkat bad ngi. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba im, kyrteng kaba thiang tam, U Trai bad Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga sngew dei ruh kyrpang eh ban ai khublei ruh ïa ka nomination committee jong ka Synod ka jong ngi, kaba la ibit ban ong ïa nga ban shim ïa kat kane ka bynta kaba khraw, kaba kyntang ban long kum u nongkren Synod hangne ha ka Balang Mawtyrshah, ha ka Synod kaba 24, ha kane ka snem 2026. Nga la sngewburom eh ruh ïa ka jingong jong ka bad nga la pynkohnguh ïalade ban shim ïa kane ka bynta da kaba burom. Khlem da klet ruh ban ai khublei ruh ïa ka Balang hangne ha Mawtyrshah, kiba la pdiang ïa kane ka jingïaseng Synod ha kane ka snem, kiba long keiñ na ka bynta ka burom ka jong U Blei bad na ka bynta ka burom jong ka Synod hi. Nga sngew ban ai khublei ruh ha kaba kum kane ka step hashwa ba ngin ïaid sha ki khubor na ka ktien jong U Blei, ïa ki nongmihkhmat ba ïeit eh jong ngi, kiba la ïalah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka step, bad ruh ki lah ban poi ruh, ban don ruh kiban nang ïa poi sha kane ka jingïaseng Synod ka jong ngi. Ka jingdon jong phi, nga nud ban ong hangne, ka ai mynsiem shibun eh ïa ngi kum u paidlang jong ka Synod. Bad khatduh nga sngew ban ai khublei ruh ïa phi baroh ki para ngeit ba ïeit, kiba long u paidlang uba la siewspah jong U Trai, uba ïeit ïa U Blei, uba ïeit ruh ban shahshkor ïa ka ktien kaba khuid jong U Blei, la ha ki por baroh jong ka jingïaid lynti bad haduh mynta. Ki lok ba ïeit eh, haba ki don ha kane ka badan, ha kane ka them, ïohi ruh sawdong ki don kiba dang ïeng ha kitei ki jaka, kiba dei harud surok, ha ki lynti. Bad nga sngew dei ban ong, namar nga sngewthuh haba nga peit ïa ka por, ka jingkren jong nga kan kham slem. Namar kata ka long kaba dei phin hiar, namar ba dang don ki bun kine ki jaka kiba ka liang ka balang ka la pynkhreh ba phin ïoh ban shong ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Tang khyndiat eh ki para bangeit ba ïeit, hashwa ba ngin ïaid sha ki khubor na ka ktien jong U Blei, ngam lah ban klet ïa kaei kaba la jia shisien ha ka jingim jong nga, katba nga dang don halor jong ka jingthiah. Ka la don kawei ka sur kaba ngam lah ban klet. Bad kata ka sur ka dei ka jingduwai jong i mei, ïa kaba U Blei u la shim noh man ar snem mynshuwa. Bad ha kata ka jingduwai jong i, nga la kyndit na ba thiah bad nga la ïohsngew ïa ka jingduwai jong i. Ngi don hynriew ngut shipara, san ki shynrang, iwei i kynthei. Bad mynta ngi sah sa tang saw ngut, ar na ngi ki la leit noh shakhmat jong U Blei. Bad ha kata ka jingduwai jong i, nga ïohsngew ïa ki kyntien kiba ong, A Blei, me ïohi ïa kine ki khun jong nga baroh hynriew ngut. Lada long ka mon jong me, pyndonkam seh Trai uwei na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Bad kumta nga ruh nga ïohthiah noh, ngam shemphang ïa kaei kaba i mei i duwai katba i dang don halor jingthiah. Bad dei ha kaba kum kata ka por ki sngi ki ïaid, ngam poi pyrkhat ruh ïa ka kyrteng kaba i la ai ïa nga. Nga ngeit baroh kumba ngi la tip ïa ka kyrteng ka jong nga hynnin, katba uwei na ki invitees na PCI haba u la kren ban ai ka greetings, Nyngkong u la pynkynmaw ïa ka kyrteng ka jong nga, u kamai bha. Nga la ïapyrkhat ïa kane ka kyrteng jong nga. Balei ba i mei i ai kyrteng ïa nga kumne? Bad katba nga nang ïai pyrkhat ïa kane, khamtam eh ynda haba U Blei u la khot, u la jied ïa nga sha ka kam ka jong u. Bad haba nga la ïai pyrkhat ïa kane ka kyrteng, nga dang pyrkhat ba U Blei un sa khot ïa nga sha ka businessman, ban long businessman, lane sha ka kam business, ban leit kamai, ban pynmyntoi ïa lade. Thawsi kam long kumta. Hadien nga la ïohsngew bad nga la ïoh ïa ka jubab pleng katu kaba i mei i la duwai ïa nga. Bad kata ka long ban don ha ka business ka jong U Trai. Nga ainguh ïa U Blei ba ha kane ka snem kaba mynta, 29 tylli ki snem, katba ngi nang ïa pynlong ïa katu ka jingïaseng hynnin ha ka por 11 shiteng, nga la kynmaw ïa lade, mynta ka dei ka sngi ka jingdap 29 snem kum u pastor ba pura jong ka Synod. Nga la ïoh ban trei ha ka balang ka jong U Blei. O, nga ainguh eh ïa U Blei ba u la ri, u la sumar ïa nga, bad u la long ryngkat lem bad ka jingim jong nga, ba nga lah ban ïaphet ha ka jingïaid lynti. Bad sa tang katto katne ki snem nga la dei ruh ban shongthait noh ruh na ka kam ka jong U Blei. Ki para baieit, ki para bangeit baieit ha U Trai, ha kane ka step jong kane ka sngi, khnang ba ngan ym shim ïa ka por. Na por ka por step ka dei ka por kaba kham long limit. Ngim kham ïoh laitluid. Namar kata, ban kham ïabeh sha ka por, ki dang don kiwei pat ki program kiba kum ka Synod, ha kaba kum ka jingïaseng kaba mynta, ngi dang dei ban pyndep ha ka jingshakri ïa U Blei. Namar kata, nga kwah ïa ngi lang baroh ha kane ka step ba ngin ïa phai noh sha ka ktien jong U Blei, ïa kaba U Blei ha kane ka khyndiat sngi kaba leit noh, bad khamtam eh naduh ba la ong ïa nga ban shim ïa kane ka bynta, nga la ïai puson bad ïai pyrkhat ïa kaei keiñ kaba U Blei u don ban kren lyngba ine i tyndong jong ka jingshisha, ban pynsngew ha u paidlang jong ka Synod ha kane ka snem. Nga la duwai ha khmat jong U Blei. Ka khubor na ka ktien U Blei ka wan ha ka jingphohsiaw ha ka jingim ka jong nga. Bad kata ka long ïa katu kaba u nongpule sdang u la pule sdang ha ka dkhot kaba khatduh eh. Bad kane ka bynta na ka ktien jong U Blei ïa kaba ngi lah ban shem na ka Gospel kaba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 32. Ka Gospel kaba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 32. Bad kane ka dkhot sa shisien pat nga sngew dei ban pule ïa ka sa shisien pat hapdeng jong phi u paidlang uba la siewspah jong U Trai. Kane ka dkhot ka ong kumne ha ka dkhot kaba 32: To wat sheptieng, ko kynhun i barit, naba U Kpa jong phi u sngewbha ba eh ban ai ha phi ïa kata ka hima. To wat sheptieng, ko kynhun i barit, naba U Kpa jong phi u sngewbha eh ban ai ha phi ïa kata ka hima. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka ktien kaba khuid jong u. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba sngap bad shahshkor ïa ka. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa kane ka khubor ka ktien jong U Blei, ka don kawei kaba ngeit baroh phi ju ïohsngew ïa nga man ha kaba nga ïeng ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Ka don kawei ka sur jingrwai kaba sngew ïeit ban rwai, kaba long ruh ka jingrwai shem mynsiem, kaba pynktah ïa ka jingim jong nga, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga haba nga shakri ïa U Trai. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 137. Ka jingrwai kaba 137. Phah A Trai ïa la jingsawa mynta da ka bor bakhraw, ban ïaleh ïa ka ktien jong me sha u briew um lah kan paw ïa kylleng dieng bneng. la biang ban ïalam sha kut ka khlaw. Long ka jingshai long u lyoh ban ithuh ba me da paw. Ktien ba ne long ha me kum ha ka me ai ngin leh. Ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba bneng, ka ngi dap da ka jingsngewkhraw ïa me ko Kynrad. Kumne ha kane ka step jong ngi kaba khraw bad kaba myntang eh jong me. Ka ngi dap da ka jingsngew kaba khraw eh ïa me A Trai ba U Blei. Dei ka jingduh jong jingkyrmen kyrpang eh na ka bynta ka jinglong jong ka mariang. Hynrei Trai ba ïeit, me la sngap bad shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Me la shah ruh ïa la jong u paidlang u jong me ban ïa poi lang na kylleng jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit eh ki jong ngi. Ban ïa poi lang ha kane ka balang ha Mawtyrsiah. Ba ngin ïoh ko Trai ka ban mane ban shakri bad ban pyndon burom kan ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Kyrkhu A Trai ba ïeit, namar kata ïa kane ka por kaba kyntang. Kyrpang eh kyrkhu ïa la u jong u shakri uba rit eh u jong me. Rah ïa u ko Trai ha ka kamra jong ka jingmynshlei ka jong me ko Trai. Wat shah A Trai ba ïeit, namar kata ba ka jingstad ka bynjah briew, ka jingpynah u thylliej jong u briew. Ne ïarap ruh A Trai ba kiei kiei baroh kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka step kan da long A Trai ba ïeit eh kaba wan beit na ka khet jong ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu A Trai, namar kata sa shisien pat ïa kane ka por kaba kyntang ngi da aiti ïa ka ko Kynrad ha ki ksangti kiba don bor jong me. Shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Map klet ruh ki pop ki ryngkang. Ha ka kyrteng kaba im, kyrteng kaba thiang tam, U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, ngi pan ngi dem kine baroh. Amen. To wat sheptieng ko kynhun iba rit, naba u Kpa jong phi u sngewbha eh ban ai ha phi ïa kata ka hima. Ïa kine ki kyntien kiba nga la buh kum ka nongrim jong ka jingsyllok ha kane ka step, ki dei ki kyntien kiba la kren da U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha la ka jong ki synran lem bad ki nongbud jong u, katba u dang don ha sla jong kane ka pyrthei. Balei ba U Trai jong ngi U Jisu u kren kumne? Ka daw ba kongsan eh ka long ba kane ka kynhun kaba rit kan hap ban ïaid ïa ka lynti kaba eh bad kaba khlaiñ. Kan ïakynduh ïa ka jingeh kiba har rukom. Bad ruh kata ka jingkynhun barit kan mad ruh ïa ka jingeh kiba long keiñ ka daw tang na ka jingngeit ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kata ong ka ktien jong U Blei, hynrei ïa kine kiei kiei baroh kin leh ïa phi na ka bynta ka kyrteng ka jong nga. Ïoannis 15 ka dkhot kaba 21. Bad u tip ruh ba kim lah ban ïaleh bad kim lah ban jop ïa kata ka jingeh. Namar lada khlem ma u, ong ka ktien jong U Blei. Namar kata ong U Jisu, lada khlem ma nga phim lah ban leh ei ei. Dei na kata ka daw u kren skhem ïa kine ki kyntien, ko kynhun iba rit, to wat sheptieng. Namar kata kaba mih na kane ka kyntien, na kane ka dkhot, ka don kawei ka phang kaba khraw eh bad kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Ka jingkular ka jong U Blei. Dei halor jong kane ka bynta nga kwah ba ngin ïa pyrkhat, nga kwah ban wanrah kaba long ruh ka khubor na ka ktien jong U Blei ha kane ka step. Kaei kane ka jingkular? Kaei ka jingmut jong kane ka kyntien jong ka jingkular? Ka jingkular ka mut ka soskular lane ka jingpynthikna ban leh ei ei. Ka dei ka jingpynthikna ban leh ei ei. Ha kawei pat kyntien la khot ïa ka, ka dei ka jubanlak ïa kaba uta uba la kular ban long ryngkat lem bad kane ka kynhun kaba rit ka jong u. Haba U Blei u ong kumne, wat sheptieng. Ki don ki jingkular kiba un long ma u, un long u nongïarap, un long u nongïada, un long u nongïalam, un long u nongpyndap, bad un long ruh bad ka jingkular jong u ban long ryngkat lem bad la ka jong ki briew ki jong u. Kine ki dei kita ki jingkular kiba U Blei un leh na ka bynta ki briew kiba u la thaw kordor. Kine ki dei kita ki jingkular ïa kaba U Blei un leh na ka bynta la ka jong ka kynhun ka jong u. Bad U Blei, ong ka ktien kaba khuid u, na ka bynta kine ki jingkular u la nang pyndep ïa ki kawei hadien kawei pat. Nga trai ngi kwah hi ban tip kaei kane ka kynhun kaba rit kaba U Blei u don ban kren ha kane ka dkhot. Kaei kane ka kynhun kaba rit? Kane ka dei ka kynhun kaba thew ïa ki synran jong u bad kumjuh ruh ïa ki nongbud ka jong u. Ka dei ka kynhun ïa kaba ma u hi u la seng ïa ka. Bad hadien haba u la dep ban seng ïa ka, u da kwah ba kane ka kynhun ka jong u kan long kaba neh kaba sah ha sla jong kane ka pyrthei, ban long ka jingphla keiñ na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Nangta ïa kane ka kynhun la khot ïa ka ha kawei pat ka kyntien. Lada khot ïa ka, u la khot ïa ka ha ka ktien phareng kaba ong kumne, little flock. Kaba mut hi ka kynhun barit. Ka dei ka jingsngewtynnat ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ban khot ïa ki nongbud jong u ka kynhun langbrot, kaba u nongap jong ka u dei U Blei hi. Namar kata ka dei tang ka jingpynsyriem ïa u, ïa ki briew ka jong U Blei, ba ki long kum ka kynhun langbrot. Ka jingong kaba kum kane kam dei kaba la sdang tang ha ka por ka jong U Trai. Hynrei la ïathuh ïa kane ka ktien jong U Blei, ka jingong kaba kum kane ka sdang naduh ka kitab barim hi. Sekaria ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 3 ka ong, U Trai ki paid u sumar ïa la ka kynhun. Kawei pat ka jingkhot ïa kane ka kynhun ka dei ka balang. Ngi kynmaw ha ka jingkynduh U Trai Jisu bad la ka jong ki synran jong u, u la ong ïa ki, ki briew ki ong ïa nga ba nga dei uei? Kiba bun ki jingjubab, don kiba ong u Ïoannis Nongpynbaptis, don kiba ong u Elias, kiwei pat u Jeremiah lane u nongïathuhlypa. Hamar kumta hi u phai sha la ka jong ki synran, phi pat phi ong ïa nga ba nga long uei? Ngi kynmaw ïa ka jingjubab kaba shai. Petros ba long uwei na ki synran kiba khmat eh jong U Trai u la jubab ïa kine ki kyntien, me long U Khrist, U Khun U Blei uba im. Jisu ynda haba u la ïohsngew ïa kane ka jingong jong u, u la phai bad jubab ïa u, suk ma me ko Simon Petros, u khun u Jona. Naba ka doh bad ka snam kam shym la pyni ha me, hynrei U Blei jong nga uba ha bneng u pyni ïa kata ha me. Nga ruh nga ong ha me, halor jong une u mawsiang ngan tei ïa ka balang ka jong nga. Namar kata U Jisu ha kane ka dkhot u da kren kyrpang eh namar kata ban ong ïa kane ka balang lane ka kynhun kaba rit ka jong U Trai, to wat sheptieng ko kynhun iba rit. La pyndonkam ïa kine ki ktien, to wat sheptieng, katkum kane ka ktien jong U Blei nga la pyrshang ban wad bniah. Ki don kumba 365 sien. Bad U Blei haba u pyndonkam ïa ki katkum ki jingjia lane ki incidents kiba don ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kaba kham kongsan eh bad kata ka long ba U Blei u la kular ban don ryngkat lem bad la ka jong kane ka kynhun kaba rit ka jong u. Ki don katto katne ki bynta kiba nga kwah, kiba long ruh ki khubor na ka ktien jong U Blei ha kane ka step, kaba nga kwah ba ngin kren iwei hadien iwei pat. I bynta i mynnyngkong bad kata ka long ka jingshah lehbeiñ lane ka jingpynshitom beiñ ïa kane ka kynhun kaba rit. Ka mut aïu kane ka jingpynshitom beiñ? Ka jingpynshitom beiñ ka mut ka jingshah, ka jingbeh beiñ, pynïap beiñ, na ka bynta ka jingïapher ha ka jingngeit niam, lane ha ka kam saiñ hima sima. Ka mut ruh ka jingleh beiñ ïa ki bym dei na kajuh ka jait ka kynja, bad ruh na kajuh ka niam ka rukom. Nangta ka mut ruh ka jingleh shiliang lane ñiew shiliang khmat, bad ruh ka jingkhñiot beiñ, bad leh torti beiñ ïa ki para briew. Ka jingpynshitom beiñ hangne ka thew ruh kaba long ka daw jong ka jingngeit kyrpang eh ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haba pyrshang ban wad ïa ki daw tynrai jong ka jingpynshitom beiñ, lah ban ong ba ym don te kaei kaei ruh ka daw. Hynrei ka mih, kane ka mih dei tang na ka daw jong ka jingbishni ïa ka jingngeit jong kiwei pat. Ki lok ba ïeit, haba ngi kren ïa ka jingngeit jong kiwei pat, ngam thew ïano ïano. Nuksa iba dei ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, ngi don ha la ka jong ka jingngeit niam ka jong ngi, ha ka jingngeit kiba pher kiba pher. Hynrei ym ban ibeiñ, ym ban leh beiñ ïano re ïano. Kane ka jingjia kaba la jia kaba kum, ka dei ka jingjia kaba ym dei satia kaba la dudang, kaba dang shu jia shen ha kine ki sngi ka jong ngi. Hynrei ka dei ka jingjia kiba la jia naduh ki snem kiba kham mynshuwa, naduh ka century kaba nyngkong, bad khamtam eh ha ka spah snem kaba ar, ha kaba la pynshitom beiñ ïa ki Khristan da u Patsha Nero ha ka snem 64 hadien jong Khrist. Ka daw ba kongsan eh ka long namar ba ki Khristan kim treh ban pynlong blei lane ban mane blei ïa ki syiem bad ki patsha. Kim treh ban mane bad ai jingkñia ainguh ïa ki syiem bad ki patsha. Kumta la ong ba ka la don ka jingpynshitom beiñ kaba khraw ïa ki Khristan, khamtam eh ha ka spah snem kaba lai, ha kaba la khot ïa ka ka jingpynshitom beiñ kaba khraw ïa ki Khristan. The Great Persecution for Christian. Ïa kaba ngi lah ban shem ba la pynshitom ïa ka da une u Patsha Diocletian jong ka sorkar Rom ha ka snem 303 bad haduh ka snem 312. Kumta la khot ïa kane ka jingpynshitom beiñ ka jingpynshitom beiñ kaba khraw. La ong ba ïa ka jaka mane blei la pynpra, la thang. La mana ruh ïa ki Khristan baroh, wat tang ban ïakynduh ruh kim bit. Ba lada lap ïa uno uno uba ïaleh pyrshah, yn kem, yn pynshitom beiñ ïa u, bad ruh yn kyntait noh ruh na ka imlang sahlang, bad yn pynduh noh ïa ka hok jong ki baroh. Ïa ki kynthei khynnah la leh beiñ, la bat bor, bad la pynïap khlem jingisynei. La kem ïa ki nongbud ki jong U Khrist bad la kynnoh ïa ki ba ki dei ki nongïaleh pyrshah ïa ki bor sorkar ne ïa ki aiñ sorkar ba la buh. Bad ruh kim ñiew kor burom ïa ki nongsynshar. Kata ka dei ka jingkynnoh kaba ki la kynnoh, ka dei ka jingkynnoh ka bym don nongrim bad ka bym lah ban pdiang. Ki lok ba ïeit, kine ki dei ka jingjia. Ki lah ruh ban jia, bad ka la don ruh ka jingjia haduh mynta mynne. Ki Khristan haba ki la shah leh beiñ kumne, nga shu kren ban ïathuh ïa ki lok ba ïeit hapdeng jong phi u paidlang. Kim ju thaw lad kumno ban ïada ïa lade. Kim ju thaw lad lane ju thaw kulmar la hangno hangno ruh. Ha kine ki sngi ka la don ka jingkynnoh na kiba bun kiba ong ba ki Khristan ki la pynkylla Khristan jubor ïa ki briew sha ka jingngeit ka jong ki. Ngan ïathuh da kaba shai ki lok ba ïeit, kum u shakri ba u barit eh jong U Trai. Kum long mynta 29 tylli ki snem nga la shakri ïa U Trai. Ym don ruh kawei ka sien kaba ong ïa nga ïasih. Ym don kawei ruh ka sien kaba ong ïa nga ïasih, ngin ïarung ha katei ka ïing bad ngin pynrung Khristan ïa ki da ka bor. Ngam tip ki para pastor ba ïeit eh ki jong nga kiba don hangne, lane ki nongïalam jong ka balang, don mo kaba kum kata kaba ngin leh ïa ki para mynsiem kiba kordor ba kin ngeit haba kim don, haba kim mon. Em, ngim ju leh da ka bor ki lok ba ïeit. Ka dei tang ka jingkynnoh ïa ngi. Ngan ïathuh hok lok ba ïeit eh. Nga kynmaw haba ngi ïoh lad ban pdiang sha ka balang ïano ïano khamtam eh kiba dang kylla Khristan. Kaei kaba kum ka balang kaba ngi shait leh. Ngi da wad bniah bin pa bin. Ngi da kylli bniah bin pa bin. Haba ngi pdiang ïano balang ïano ïano. Ngi da kylli ruh shuwa ban pdiang. Mano ba la ong ïa phi ban kylla Khristan? Ka jubab kaba shai ki ong ka dei da ka mon ka jong ngi. Ïoh don kiba pynbor ïa phi, ki ong em. Ïoh don kiba pynbor ïa phi, em. Haba kumta mano ba ong ïa phi ban long Khristan? Ka jubab kaba shai ka long ba ki ong dei da ka mon jong ngi. Lok ba ïeit eh, nga kwah khyndiat eh ban kren, lehse ka lah ban long shabar kane ka phang. Bad kata ka phang ka long ba ki don kiba kynnoh ïa ngi ki Khristan ba ki dei ki nongwei ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi dei ki nongwei ha kane ka ri ka jong ngi. Ha ri la jong la kynnoh ïa ki ba ngi long ki nongwei namar ba ngi la pdiang ïa U Jisu, ba ngi la long ki Khristan. Lok ba ïeit ha U Trai, ha kaba kum kane ka step jong kane ka sngi, nga sngew ban kren ka dei ka jingshisha ruh. Lada ngan kylli, mano kein hato, nga mut ban ong, hato ngi long mo ki nongïaleh pyrshah? Hato ngi long mo ki bym kohnguh haba ngi don ha ka imlang sahlang? Lok ba ïeit, da kaba burom, kaei kaba ngi kum ki Khristan ngi la leh? Ngi dei ko ki lok ba ïeit ha U Trai. Da kaba burom nga kren ïa kane ka jingshisha, mano kein kiba ju ïarap ïa ka sorkar ban ym ïaknieh, ban ym ïaknieh ïa ki kam sorkar? Hato lada ngan ong ïa kane ka ktien kaba shai, kam dei da ka jingwan jong ka niam Khristan kaba la ïarap ïa ka sorkar ha ki bynta baroh? Ban ym ïaid jngai na kane ka jing, nga kwah ban kren ïa kane. Tang hapoh kane ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ka mut tang ha ka KGBC Assembly ka jong ngi, da ki hajar ngut ki nongtrei, da ki hajar ngut ki nongtrei, kim donkam ban ïeng ha lain, kim donkam ban ïaknieh ïa ki post sorkar haba ki lain. Nga kren ïa kane da ka, katkum ka jingshisha kaba nga shem. Haba nga pyrshang ban wad jingkheiñ, khlem da ong katno ngut, ngan shu ong tang da kyrteng, kyrpang eh na ka bynta kita ki bym shym la ïaknieh. Kita ki long kum ki pastor jong ngi ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, la tam da ki hajar. Kine kim donkam ban knieh ïa ka post sorkar. Ki Bible man, ki Bible woman, ki mission worker, ki nonghikai school mission. Nangta ha ka, lada ka long ha ki school lane ki college, nangta ha ki hospital kiba ki don ki doktor, ki nurse, ki staff, bad kumta ter ter. Kine ki don, kine ki hangne kiba nga kren ki dei tang ha ka Synod kaba long mynta bad ha ka Assembly ka jong ngi. Khlem da kheiñ ïa kiwei pat ki kynhun niam kiba la pyrshang ban ïarap ïa ka sorkar jong ngi. Kine baroh dei ka balang kaba la siew tulop ïa ki, wat la i jingsiew i long iba rit. Ki lok ba ïeit, da ine i jingsiew iba rit ki im ban pynbit pynbiang ïa ka jingim ka jong ki, la ka long ha ka ïing ka sem. Lok ba ïeit ha U Trai, ha kaba kum kane ka step jong kane ka sngi, nga sngew ban ong kum ki Khristan, ha ka jingshem, ha ka jingpule, ha ka history jong ka jingïaid lynti jong ngi kum ki Khristan, ki Khristan kim ju la ïaleh beiñ ïano ïano ruh. Ym ba ngan ïathuh sarong hangne na ka bynta ka jingim jong ngi ki Khristan. Nangta ki Khristan kim ju leit ruh ha khmat jong ka jingïaleh niam jong kiwei pat ban pynthut bad khanglad ïa kiwei pat. Katba ma ngi pat ha kine ki sngi ngi la sdang ban ïakynduh. Dang ha kine khyndiat snem kiba la dep, nga mut ban ong dang ha kine khyndiat sngi kiba la dep noh. Khamtam eh ha ka jingleh niam jong ngi ha ka por Christmas, ha ki Good Friday, Easter Sunday, bad kiwei kiwei pat ki jingleh niam, ki la don kein kiba wan ban pynthut ïa ka jingleh niam jong ngi. Ka mut aïu kane ki lok ba ïeit ha U Trai? Nangta ruh lada ngi sngew ban leh donbor hangno hangno ruh, haba nga phai sha ki skul kiba ngi la seng kum ka balang, haba ngi plie ïa ki admission, ngim ju leh, ngim ju ong, peit shane, lada phim kylla Khristan ngim ai admission ïa phi. Peit shane, lada phim kylla Khristan ngin ym ïoh, phin ym ïoh ei na ngi. Kaei kaba ngi dei ban leh, Bad kata ka long first come, first serve. Kata ka dei kaba ngi la leh na bynta ki khun ki jong U Blei. Ngim ju duwai ei ei ruh em. Ki lok baieit ha U Trai, kumba la kynthoh da ki riewshit niam kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. Dang ha kane ka 25 tarik jong une u bnai ba ar jong kane ka snem 2026, phi ïohi da lade ha ki social media, kiei kaba paw, kumno ba uto u riewshit niam u kren beiñ ïa ka sorkar kaba ïeit jong ngi, bad kumjuh ruh ïa ka balang ka jong ngi. Da kaba ong, lada phim long Khristan haba ki wan ban pan ei ei, kwah skul, kwah electricity, kwah um, kwah kam, kwah jam, lym da kylla Khristan, ym lah ban leh ei ei. Hato ka long kaba shisha ki para bangeit? Ka sorkar jong ngi kaba la synshar ïa kine ki ri lum Khasi ba ïeit eh jong ngi, hato ka leh kumta mo? Hato kane kam dei tang ka jingkren beiñ? Hato kane kam dei tang ka jingkren beiñ ïa ki Khristan? Hato kane kam dei ka jingkren beiñ ïa ka sorkar ka jong ngi? Hato kam dei tang na ka bynta ban pynpharia ïa ka jaitbynriew, ban ïapher ïa ka jingsngew niam bad kumta ter ter kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi? Ki lok baieit ha U Trai, ha kane ka step jong kane ka sngi, nga sngew ban ong haba ki jingjia ki jia kumne, hato kaei kaba ngi dei ban leh? Nga sngew dei ban ong ki lok baieit ha U Trai, lada don kum kata kaba ngi kum ki khun jong U Blei ngin ïakynduh, kaei kaba ngi dei ban leh? Hato ngin ïaleh pyrshah ïa ki? Hato ngin ïeng pyrshah bad ki? Em, lok baieit eh. Nga sngew la phi sngew dei ïa kane ka jingkren jong nga nangne, nga sngew ban ong kumne. Kum ki khun jong U Blei, nyngkong eh ngin ïaieit iwei ïa iwei pat. Ym ban ïapeit ïa ka jingduna jong iwei pat. Ngin don ka jingïadei jingmut kum ki Khristan. Ngin ïalong shitylli. Kyrpang ruh kumba U Trai jong ngi Jisu Khrist u la duwai ban ïeit ïa kita kiba shun ïa ngi. Ngin duwai ruh na ka bynta jong ki, khnang ba kin ïoh ban mad ruh ma ki ïa kata ka jingïeit kaba U Trai u la ïeit ïa nga bad ïa phi. Lok baieit, namar kata, kum ki khun jong U Blei, ha kane ka step jong kane ka sngi, lada yn ïalam ïa phi ha khmat jong kane ka pyrthei, ki don ki jingkular kiba neh bad kiba skhem kiba U Trai u la kular ban ai na ka bynta jong nga jong phi iwei pa iwei. Nga kynmaw ïa kane ka bynta. Nga kynmaw ïa kawei ka jingjia kumba la ïathuh ha ka spah snem kaba ar. Uwei na ki martyr ka jong U Trai uta u dei u Polycarp. Haba la kem ïa u, haba la kem ïa u, u dei uwei na ki martyr ka jong U Trai. Haba la kem ïa u bad bishar ïa u, haba la rai pynrem ïa u bad ban ong ïa u ba un len ïa U Trai ha khmat jong kane ka pyrthei. 86 snem nga la shakri ïa U Trai bad um shym la leh kaei kaei ruh kaba sniew na ka bynta jong nga. Kumno kein ngan len ïa u? Kumno kein ngan len ïa u? Ynda haba um kohnguh satia ïa kane ka jingong da ki bor kiba halor eh. Ong ba la shim, la kem ïa u, la thang ïa u da ka ding ha khmat jong ka stage, ka stadium, la ong ba ding kam shym la bam ïa ka met ka jong u. Bad la ong ba haba la shim ïa u sum, ba la pynïap ïa u. Ong ka ktien jong U Blei, ko ki para bangeit baieit, to wat sheptieng te kita kiba pynïap ïa ka met bad kiba ym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Hynrei to sheptieng ïa uta uba pynjot ïa ka met bad ka mynsiem ha dujok. Mathaios ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 28. Ka bynta kaba ar bad ka long pynskhem ïa ka jingngeit. Pynskhem ïa ka jingngeit ka jong phi. Kaei kane ka jingngeit? La ïathuh ïa ngi katkum ka ktien jong U Blei, ka jingngeit ka long. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka jingngeit katkum ka jingïathuh ka ktien jong U Blei ka ong, te kata ka jingngeit ka jia na kaba sngew. Bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei keiñ. Nangta namar da ka dohnud u briew u ngeit ïa kaban ïoh ïa ka hok, bad da ka shyntur keiñ ba phla shynna ïa kaban ïoh ïa ka jingpynim. Dei na kata ka daw kum kiba ngeit ngin pynskhem ïa kane ka jingngeit jong ngi. Wat la katta hapdeng ka jingphalok jong kane ka jingim, ka jingsngew artatien, ka jingbym sngew thikna ïa la ka jong ka jingim. Ktien jong U Blei ka ong namar kata, pynskhem ïa ka jingngeit ka jong phi. Kum kiba ngeit ha U Trai ha kane ka step jong kane ka sngi, hato ngi dang donkam mo ban pynskhem ïa kata ka jingngeit kaba ngi la don lypa? Shai kdar ngan ïathuh, ngan ïathuh ïa phi bad ngan jubab katkum kane ka khubor na ka ktien jong U Blei. Hooid, ngi dang donkam ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ka daw kongsan eh ka long, kumba long haneng, ba ka jingim Khristan ka long ka jingim kaba dap tang da ka jingeh bad ka jingleh suda. Ngi kynmaw ïa ka ktien ka jong U Trai Jisu, ha ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Ïoannis 16 ka dkhot kaba 33 ka ong kumta. Bad kin mad ïa ka jingtynjuh kiba har rukom, khnang ba yn pynphrang ïa ka jingngeit kaba ngi don. Ki para bangeit baieit, nga kwah ban sngewthuh kiei kita ki jingeh kiba u Khristan un ïakynduh. Ki don bun bah ki jingeh, kumba ngi la ïohsngew hynnin mynmiet ha ka jingkren jong i para pastor na ka ktien jong U Blei, hynrei kata ka subject kaba la kynmaw ïa ngi. Ki long baieit, ki don shisha shibun jait ki jingeh ki wan ban lynshop ïa ka jingim jong ngi. Bad kita ki jingeh ki long ki wan ha ka dur jong ka jingpang ka shitom. U briew namar kata u la shah khñiot, u la shah lehbeiñ ha kane ka jingeh, ha kane ka jingjynjar, khamtam eh ha ka jingpang ka shitom. Ki bun ki longïing longsem, la ka long ha ka jingim shimet, ka jingpang shisha ka la pynkordit ïa ka jingim jong u briew. Hooid, ki long baieit, nga kwah ban kren hangne na ka bynta kito kiba shait kiba khlaiñ, hooid, kim da sngewthuh haduh katta kumno kane ka ktah ïa ka jingim jong ki. Nga sngewthuh, long baieit, kito kiba mad ïa kane ka jait jingeh, ka la long shisha ka jingpynkordit kaba khraw. Bad kane haba ka wan ka pynartatien ïa ka jingim, wat ïa ka jingngeit kaba ngi don ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngan ïathuh ïa phi lyngkot. Nga la ïakynduh ïa iwei i khynnah samla iba ha jingthiah la 30 snem ka rta. Bad ha ka jingïaid lynti jong i kumne, ha kata ka jingïakynduh jong nga bad i, i la ong ïa nga, Pastor, Pastor, i la ong ïa nga, nga la mad shisha ïa ka jingshitom shipa kaba khraw haduh katta katta. Ka jingshitom kaba khraw kaba haduh katta katta. I mei bad i pa jong nga ki la pynlut ïa ka spah ka phew na ka bynta jong nga. Ka jingdon jingem baroh la lut khoit dei tang na ka bynta jong nga. Ki la wad ïa ki doktor, ki nurse, ki la leit sha ki hospital kiba pher kiba pher, khnang ba ngan ïoh ïa ka jingïarap. Dei ei ei ngam ïoh jingïarap. Nga kwah eh, Pastor, i ong, ban shakri ïa U Blei. Bad haba shait haba nang nga shu pyrshang ban leit ban ïashim bynta ha ki kam jong ka balang, kumba har ban kaba shim bynta ha ki choir, kaba la leit sha ka jingïaseng samla, bad kumta sha ka jingïaseng kiba pher kiba pher. Hynrei ka jingpang ka ban khia, kumta nga la duh lad ban leh, kumta don teng teng nga la dep ban hikai choir, nga la lah lut sa tang ban leit hik ban pyndep ïa la ka jong ka program. Hynrei ki jingpang kim lah lane kim ai lad ïa nga. Miet la bad sngi ha jingthiah. Kumne ki jingsngewsih, ki lynshop, ki jingslai kiba bun. Mynmiet katba nga nang pyrkhat, nga kwah ba kan poi noh ka step. Bad ynda ka poi ka step, i ong, nga kwah pat ba ka miet kan poi pat. Kumne keiñ, Pastor, nga im. Im ruh ngam im, ïap ruh ngam ïap. Namar kata i bynrap ïa ki ktien, Pastor, nga dei ka briew kaba kordit tam ha kane ka pyrthei. Ki lok baieit, kiba bun nga lah ban ong ba ngi ïa mad ïa ka jingeh kumne ha ka jingim ka jong ngi. Kaba bud nangta i ong ïa nga, ka wan sa ka jingduk bad ka jingkyrduh. Katba u kpa bad ka kmie jong i dang don ha ka kum kata ka por. Baroh ki la ïa ñiad ïa ki ummat jong ki. Bad bynrap sa u kpa ha kata ka por u ong, peit Pastor, kat kaba ngi ïoh, kat ba ngi la ïoh, ngi la pyrshang ban lum ïa ka jingdon jingem. Baroh ngi la bret lut, ngi la pynlut lut tang na kata ine i khun. Nga la pyrshang ban shakri Blei, u ong. Dei ki jingkhanglad ki bun, ngam ïoh ïa ka lad ban leh kumta. Lok baieit, hato kane kam dei mo ka jingkhanglad kaba pynartatien ïa ka jingngeit ka jong ngi, kaba bna artatien ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai ha ki por baroh. Nangta ka bynta kaba bud, kiei de kiba wan ban pynartatien? Ngi im ha kine ki sngi, ki sngi kiba bun ki jinghikai kiba bakla. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ki nongïathuh lypa lamler, ki nonghikai lamler kiba bakla ki don ha kine ki sngi kiba mynta. Bad kine haba ki wan, ki da pyni ïa ki dak kiba khraw, kiba haduh katta katta, kat haduh ban pynbor ïa ki nongbud jong U Trai ba kin phai, ba kin leit bud ïa ki. Kata ka dei ka jingshem ka jong nga kum u shakri uba rit eh jong U Trai. Ktien jong U Blei ka kren shai kumne. Naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuh lypa lamler kin mih. Kin pyni ki dak bad ka jingphylla ïa ka ban shukor noh, lada lah wat ïa kiba la jied, ong ka ktien jong U Blei. Shisha ngi shem ba kine ki jia ha kine ki sngi, bad ki la wan ban pynbieit, ban pynthame ïa ki khun jong U Blei. Bad ynda haba ngi la shah pynthame, ki la ïalam pynbakla ïa ka jingim jong ngi naduh ka rukom jingshakri Blei. Nangta haba ngi la ïoh lah ban leh kumne, katno ngi sngewtynnat ban ïarwai, ban ïashad, ban ïathap kti katba man. Kin shem lada don ki kynhun kiba pynlong ïa ka jingïaseng ïalap, ïa ki festival kiba har rukom. La phi ïohi ne em ïa kine? Kiba bun kiban leit hangta ki dei ki khun jong ka balang. Ki khun jong ka balang ka jong ngi. Nga kwah namar kata lok baieit ban ïathuh hangne. Hangno, kiba kumno kine ki nongïathuh lypa? Ki wan ban pynbieit ïa ki khun jong ka balang ka jong ngi. Bad kine haba ki wan, ki lok baieit ha U Trai, ki da wan ban pynbakla ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ki da wan ban pynbakla wat ïa ka jingngeit kiba ki don, kaba ngi don. Bad ruh haba ki wan ban hikai, kim kohnguh shuh ruh wat ïa ngi ki nongïalam balang ban ïarap ban pynshai ïa ki. Nga la pule ïa kawei ka kot kaba pynmih da ka KHSP Synod Sepngi ka jong ngi ha ka snem 2022, ha ka page kaba 80 bad 89 bad 90. Bad ha kane ka page la ïathuh ïa ngi, ka ong kumne: Ki nonghikai ba bakla ha ka juk ba mynta la khot ïa ki ki end time cults, lane ki kynhun kiba la ïalap bakla bad hikai kiba bakla shaphang ki sngi kiba khatduh. Kine kim dei kiba nabar, la ïathuh ha kane ka kot, hynrei kiba mih na ka Ri Khasi Jaiñtia hi. Bad don ki nongïalam jong ki bad ki nonghikai jong ki kiba mih na pdeng ki dkhot ka Balang Presbyterian jong ngi. Lok baieit, katba nga nang pule ïa kane ka jingthoh kaba la thoh, nga sngew ka don ka jingktah haduh katta katta kiba mih na ka balang ka jong ngi hi. Bad kine ha ka jinghikai ki jong ki, ki pynsheptieng ïa ki khun jong ka balang. Khamtam eh kiba mih na ngi, kiba bun ruh ki dei ki jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngewphylla. Bad ruh kine haba ki hikai, ki pynsheptieng ïa ki khun jong ka balang, ïa ki khun Khristan kiba don ka jingsngewthuh shemphang ïa kata ka jingwan jong u mrad khlaw, lane uta u Antichrist ba la thoh ha kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 13. Kin hikai ba uta u Aadhaar number bad kata ka EPIC number, lane kino kino ki number kiba ka sorkar ka la pynmih, ki dei ki dak jong uta u mrad khlaw, 666. Namar kata kane ka jinghikai ka la pynkulmar jingmut ïa shibun ki Khristan bad ki balang ki jong ngi. Don na pdeng jong ki la ha sor ne nongkyndong, kiba la leit ban, kiba la sangeh treikam noh na ki kam sorkar, kiba la sangeh ruh ban pdiang ïa ki skim sorkar kiba la pynkhreh na ka bynta jong ki. Kine ki briew, lok baieit ha U Trai, nga sngewbha ban ong, ki la kulmar lut ha ka jingim jong ki bad kim sngew thikna shuh ruh ïa la ka jong ka jingim. Ki don, lok baieit, ki jinghikai kiba mih ha kine ki sngi kiba mynta kiba ong, ïeh ïa ka kyrteng ka balang jong phi kan don ha ka jong phi. Ïeh ïa ka kyrteng balang kan don ha ka balang jong phi. Tang ba jingainguh bad jingïaseng wan noh bad ngi. Ym ba nga shu thaw, ki lok baieit, sngap hi ma phi ko ki para bangeit baieit. Sngap peit kiei kiba la jia ha kine ki sngi ka jong ngi. Hato ngi shu shah pynbieit mo, lok baieit, ha kine ki jingbthei kiba kum kane? Ki lok baieit ha U Trai, kane ka step jong kane ka sngi, la ngi la syntuid noh ha kane ka jinghikai kiba bakla. Ka la dei ngi ba ngin phai dien noh, ba ngin phai noh sha U Trai. Blei u khot ïa ngi, to wan phai noh. U Blei u dang ap bad khot ïa phi, ki lok baieit. Ko kynhun iba rit, to wat sngew artatien phi. Naba nga la kular te ban ai ïa phi ïa kata ka hima kata kaba lai bad kaba khatduh. Kata ka long ka jingdon da ka lem ka jong U Blei. U Blei haba u peit ïa kane ka kynhun kaba rit, wei na ka jingkular kaba khraw ka jong u bad kata ka long ban lor ka lem bad la ka jong ka kynhun ka jong u. Kane ka dei kawei pat ka bynta kaba khraw kaba U Blei u kwah ban pynpaw bad ban pyndep ruh ïa la ka jong kular, ka jingkular jong u ïa la ki jong ki briew ka jong u. Namar kata u tip hoi kumba long mynta ba kane ka kynhun kaba rit kan ïakynduh ïa shibun ki jingeh. Hynrei kaba sngewtynnat eh ba kata ka long u da kular ban lor ka lem bad ka ha ki por baroh. Ngi kynmaw na kata ïa u Jakob hadien ba u la die noh ïa ka jinglong, nga mut ba ngi kynmaw ïa u Jakob hadien ba u Esau u la die noh ïa ka jinglong hynmen jong u. Bad u la ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu na u kpa jong u Isak. U Blei u la kyrkhu eh ïa u Jakob. U Blei u la kular ruh ban lor ka lem bad u kum u kpa jong ka jaitbynriew Israel. Namar kata ong ka ktien jong U Blei kumne. U Blei u la ong ha u, ka mut ha u Jakob, to wat sheptieng me, namar nga lor ka lem bad me. Wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Isaïah lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10 ka ong kumta. Kane ka dei ka jingkular ba U Blei un don ka lem bad la ka jong ki briew ka jong u. Namar kata wat sheptieng ko kynhun iba rit jong U Blei. La ka pyrthei ka kyrhuh ka pynsheptieng ïa ngi. Dei ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u la kular te ban lor ka lem bad la ka jong ki briew ka jong u. Ban pynshisha ïa kata, nga kynmaw ïa ki khun Israel katba ki dang ïaid lynti na ri Kanaan, nga mut ban ong bad na ka ïaid lynti na ri Egypt, ka ri jong ka jinglong mraw, ban poi shaduh ri Kanaan, ka ri ka jingkular kaba U Blei u la kular ban ai ha la ka jong ki briew jong u, ki khun Israel. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Nga la ïohi shisha ïa ki shitom ki briew jong nga kiba don ha ri Egypt. Bad nga la ïohsngew ruh ïa ka jinglynjar jong ki. Bad nga tip ïa ka jingsngewsih sat jong ki. Bad nga la wan hiar ma nga ban pyllait noh ïa ki na ka kti ki nong Egypt. Nangta ban pyni ki dak ïa kata ka jingdon ka lem ka jong U Blei. Kumta U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel ban pyni ïa ka dak ka jingdon ka lem ka jong u. Ktien jong U Blei ka ong, mynsngi u la ïalam ïa ki da u rishot dieng, da u rishot lyoh, nga mut ban ong. Katba mynmiet pat u la ïalam ïa ki da u rishot dieng. Exodus 13, dkhot kaba 21 ka ong kumta. Ynda kane ka jingjia ka la jia, ynda ki la poi ha ka duriaw basaw, kumno U Blei u la pyni, ki la ïaid lynti hapdeng bah jong ka duriaw kum ha ryngkew. Haba ki thngan, U Blei u la ai ka manna. Haba ki sla sliang, U Blei u ai ïa ki ka um ban dih. Haba ki la kwah doh ruh, U Blei u phah ïa ki hiar, ïa ki kynhun ki hiar kiar ba kin ïoh ban bam. Ha ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 31 ka ong kumta, kine ki long kita ki dak kiba paw, kiba U Blei u don ban pynpaw ïa la ka jong ki briew ka jong u. Nangta ong ka ktien jong U Blei, mynba ki khun Israel ki la leh kaba sniew ha khmat jong U Blei, bad U Trai u la ai noh ïa ki ha ka kti ki nong Midian 7 snem. Bad U Blei u la khot ïa u Gideon ban pyllait ruh ïa ki nangta. Kitei ki long ïa ki jingjia khyndiat kiba la ïathuh ban pynpaw ïa ka jingdon ka lem U Blei bad la ka jong ki briew ka jong u. Nga mut ban ong ki long ïa U Trai, U Blei jong phi bad jong nga. U Blei uba ngi mane ngi shakri ha kaba kum kane ka step jong kane ka sngi. Un don ka lem ruh bad ngi ha ka jingeh kiba har rukom kaba ngi dei ban ïaid lyngba. Hooid, kumba la ong mynta, ngin mad ïa ka jingpang ka shitom, ngin mad ïa ka jingeh kiba har rukom. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, da kaba pynroi ngan pynroi shisha ïa ka jingpang jong pha. Un mad ruh ïa ka jingduk bad ïa ka jingkyrduh. U briew un mad ruh ïa ka jingshitom bad ka jingshipa ha ka jingim. Un mad ruh ïa ka jingpynshitom beiñ kumba long mynta na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Shisha ong ka ktien jong U Blei, la shem shisha ba ka jia shisha ba ka lynti jingïaid jong ngi ki khun jong U Blei ka dap da ka jingeh ba pynthut ha ka jingïaid lynti jong ngi. Khamtam eh na ka bynta jong ngi ki Khristan, ki khun ki jong U Blei. Ngam tip long ba ïeit eh, kaei kaba phi ïashem ha ka jingïaid lynti jong phi kum ki khun jong U Blei. Bun sien, bun sien ha ka jingïohi barit jong nga, ngi ïashem shibun ki jingeh. Ngi mad ïa shibun ki jingeh kumba la ïathuh na ka ktien jong U Blei. Namar kata ka mih kane ka jingpyrkhat, katba dang shakri hok ïa U Blei, ngi ïohi ïa kata bad ngi shem ïa ka jingshem ha ka jingïaid lynti jong ngi. Katba ki dang shakri hok ïa U Blei, kata kein dang shem jingeh. Kata kein dang mad ïa ka jingeh kiba har rukom. Nga kynmaw ïa kawei ka jingong uwei u pastor. Da kaba burom u don hangne uta u pastor. Nga kynmaw ha ka jingduh noh jong nga ïa iwei i khun jong nga ha ka snem 2002. Hadien nangta une u pastor u la ong ïa nga, Pastor, u ong, nga dang tharai ba ngi ki pastor kiba dei ki shakri ka jong U Blei, ngim mad, ngim ïakynduh ïa kine ki jait jingeh kiba kum kine. Nga la pyrkhat ïa kane ka jingong jong une u pastor. Ki jingkylli kiba bun ki mih, balei kein ka jia shisha ïa ngi kumne? Pynban ki long ba ïeit ha U Trai, U Blei jong ngi u don la ka jong ka jingthmu na ka bynta jong ngi iwei iwei. Nangta ha ka jingsngewthuh barit, kiba ngeit ha U Trai, ki long ba ïeit na ka bynta jong ngi kiba ngeit bad ki nongbud kiba la ithuh ïa U Trai. Ha ka jingshisha, haba ngi dei ban ïoh ïa kano kano ka jingkyrkhu, nga sngew dei ban ong, ngi dei ngin kham ïoh lane ngin khlem ïoh kyrpang ma ngi, lane ngin ïoh nyngkong ma ngi ïa kata ka jingkyrkhu kiba U Blei u don ban ai, pynban kam long kumta ki para bangeit baieit. Pynban ka long da kumwei pat. Pynban ka long da kumwei pat. Kiwei phin ïohi wow ba ki dap ki biang ha ka jingim jong ki. Wow ki ïoh ïa ki ïing ki sem, ki ïoh ïa ka jingdonkam jong ki ha ka jingim jong kane ka met jong ki. Katba ki kwah ki ïoh lut, katba ma ngi pat kumne kyndoi jakpoh. Kumne kein ban ka shitom ka jingshipa, ban ka jingkyrduh, ka jingduk ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong ngi. Shisien pyrkhat, sngew kumba imat U Blei u la leh shiliang. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba leh shiliang. Long ba ïeit ha U Trai ha kane ka step jong kane ka sngi, shisien peit i kumba kata ka jingong ka long kaba dei. Kata ka jingong ka long kaba dei. Dei ngan ju ïathuh ïa phi long ba ïeit ha U Trai. U Blei uba ngi shakri u long U Blei u bym ju leh shiliang khmat. Bad ym don ruh ka jingñiew shiliang ha khmat jong U Blei jong ngi. Rom 2 lynnong ka dkhot kaba 11 ong u Apostol Paul. Nangta kiba bun ha kine ki sngi, ki shakri ka jong U Trai ki mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ki. Lada jia kumno i kumne, i kumba U Blei um don shuh bad ngi. Haba jia ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, i kumba U Blei um don shuh ha ka jingim ka jong ngi. I kumba ruh u la buhrieh noh ïalade na khmat jong ngi. Kumba u la buhrieh ïalade ha ka jingïaid lynti lane ha ka jinglong mraw jong ki khun Israel, ha ka jingriew mraw jong ki 70 snem hangta ha ri Babilon. 2 Chronicle ka lynnong kaba 36 dkhot kaba 21. Em lok baieit eh ha U Trai. U Blei u da kular ruh kumne. Peit shane lok baieit ha U Trai ha kane ka step jong kane ka sngi. Ki kyntien kiba thiang kiba U Jisu jong phi bad jong nga u ong, ha khmih, ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Ban pynkut ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ka don iwei i jingïathuhkhana iba rit eh. Bad kata ka long kumno re kumno, nga la kum ïoh tam ïa iwei i kot lyngknop. Iba im da dei eh, iba da shai bha, nga shu ïoh ban pule byrngem. Bad ha kata ka jingthoh la ong ba ka la don kawei ka jingjia kaba dei hangtei hapoh South Africa. Ha kawei na ki nongbah kiba heh kiba khraw, kata ka dei ka Cape Town. Kane ka dei ka nongbah kaba ngi shem ïa ka, ka dei ka nongbah kaba heh. Bad la ïathuh ïa ka ba ka, la ïathuh ba ka dei ka nongbah kaba itynnad tam. Ka ri kaba itynnad tam. Bad la ong ïa ka ha kawei ka, da ka ktien Nongwei, best city in the world. Ka dei ka nongbah kaba bha tam, kaba itynnad tam ha ka pyrthei. Namar ba ka dei ka nongbah kaba kum kane, la ïathuh ba ki don san ngut ki khynnah samla kiba wan na ki thaiñ nongkyndong ban leit kiew, ban leit sha kane ka sor. Bad ka jingthmu jong ki bad kata ka long ban wad kam. Mar shu rung ha kane ka sor, namar ba ka long ka sor kaba heh, ka don ka jingthaba, ka don ka jingtynnad kaba ym lah shuh ban mutdur. Namar kata ki leh kulmar. Ym tip shuh ban leit shaei. Kiba pli ki khynnah nongkyndong te mo, Kim tip ban ïaleit shaei. Bad dei ha kaba kum kata ka por, ong kata ka jingïathuhna, u don uwei u rangbah ba wan phai na ka jingtrei jong u. Katba u dang mih na office jong u, u ïohi ïa kine ki san ngut ki samla. Mar shu peit ïa ki, u ithuh ba ki dei ki khynnah nongkyndong. Bad u ithuh ruh kine ki khynnah ki la ïa kulmar jingmut, ki la ïa sakma. Namar kata u la leit ban kren ïa ki, "O ko samla, phin ïaleit shano, phi mut phi ïa wan kumno shano lane phin ïaleit shano kumne?" Haba u la kylli ïa ki kumta, namar kata uwei na ki uba kham ha khmat eh u la ïathuh. U la ïathuh lut ïa ka jingthmu jong ki. U la ïathuh lut ïa ka jingthmu jong ki. Bad u ong ïa ki ktien, ngi kwah ban wad jingtrei ha kane ka nongbah. Bad lada ngi ïoh ïa kano kano ka jait jingtrei ngin trei beit. Une u rangbah mar shu ïohsngew ïa ka jubab ka jingïathuh lut jong u, u ong, "O ka biang eh. Nga donkam te ïa kaba kum kine ki briew. Nga don," u ong, mar kumta u la ïathuh, u ong, "Peit shane, nga don ka kper kaba heh. Nga don ka farm, nga don ka jingri kaba bun. Namar kata ïa seh bad nga. Phi kloi ne em ban leit bad nga?" Kine ki samla mar shu ïohsngew ïa kane ka sur jong une u rangbah, wow, ki la ïakmen. Ha ka pdeng ka jingkular, wow, ki la ïakmen. Bad kumne baroh hynriew ngut ki la leit phai sha ka ïing jong une u rangbah. Mar shu poi hangta ha ka ïing jong u, shisha ka ïing kaba heh, ka ïing ba ki ïing dulan. Nangta u la pyni ruh ïa ka kper ka jong u. Nangta u la pyni ka jingri ka jingdup jong u. U la pyni ruh ïa ka farm jong u. Nangta ruh ban ym slem, u la pati noh hi ïa ki kam ki duk, ïa kaei kaba ki dei ban trei. Kumta ki sngi ki ïaid ha ka jingtrei jong ki bad une u rangbah. O, ki dei ki khynnah kiba tipsngi, kiba kohnguh ïa ka jingong jong u kynrad jong ki, bad kiba pyndep hok ïa kano kano kaba u ong. Dei ki sngi ki ïaid stet ha ka jingim jong ki. Baroh san ngut ki ïoh ïa ka nam kaba. Shisien katba u dang wan phai na ka jingtrei, u la ïathuh ïa kine, "Ko samla, sa tang katto katne sngi nga la dei ban shongthait noh. Peit shane ngan ong ïa phi. Trei bha mo. Trei bha, kohnguh ïa kaei kaba nga dei ban leh, ong ïa phi. Bad trei hok ïa kano kano kaba nga bthah ïa phi. Namar kumne nga kwah ba phin ïashong bad nga. Bad nga kwah ruh ba phin ri tymmen ïa nga. Namar u dei u briew u bym don khun don kti, uba sah marwei." Bad ynda haba kine ki samla ki la ïohsngew ïa kata, ki da sngew ïeit, ki da sngew burom, shikatdei eh ïa u. Namar ba u ai kam ïa u, u pynbiang lut ïa ka jingdonkam, u ai ruh ka jingsiew kaba biang na ka bynta jong ki. Bad ki sngi ki ïaid, ym lah ïohsngew, ong kata ka jingïathuhkhana. Ynda haba u la dep ban shongthait na ka kam jong u, ka rta ruh ka la nang noh arsut. Namar dei ha kata ka por u la khot ïa kine ki san, "Ko samla, ale seh hangne. Ale hangne ngan ïathuh ïa phi, ngan ïathuhkhana ïa phi. Bad nga don ruh ban ong ei ei ïa phi." Ynda ba ki la wan baroh san ngut, ki la pynrit ha khmat jong u kynrad, ki la dem khohsiew ha khmat jong u, ki la mane ruh ïa u. Ynda haba ki la shong bad u ong, "Peit shane samla, ngi itynnad ïa phi baroh san ngut. Ngi itynnad shibun eh ïa phi baroh san ngut. Nga don ei ei te ban ong ïa phi. Peit shane. Peit shane ko ki samla, da phi trei hok bad nga kumne, la bun, phi la, nga mut ban ong kumne, phi la ïatrei bad nga la bun snem kumne. Namar kata nga kwah ïa phi ba phin trei hok, ba phin leh hok, bad ba phin pyndep kat ïa kaba nga hukum ïa phi." Baroh san ngut ki la pynkohnguh ïa lade. Bad ki la ong, "Hooid ko kynrad, ngin leh ïa kata." Ba la ong ba katba ki sngi ki snem ki dang mih, kine ki samla baroh san ngut, o, ki la ïajuh, ki la ïajan bha kane ka shnong. Ki la ïathuh ïa thaw ruh ïa ki paralok ki parajor kiba don ha kane ka shnong. Bad ong kata ka jingïathuhkhana, ki don katto katne ngut na pdeng jong ki, ynda haba ki la sngewduh sngewlujan. Ki la don ruh ki paralok, ki para shnong para thaw, kiba la long paralok, ki la sdang ban ithuh ïa thaw, bad ki la sdang ban tip ruh ban leh ïa kiei kiei kiba ki dei ki paralok jong ki ki leh. Ba la ong ba lai ngut na pdeng kine ki samla, ynda haba ki la ïohi ïa une u kynrad jong ki, u la pynkhiah ïa ka jingtrei. Nangta, nalor nangta ruh ki la ithuh ïa thaw ruh bad kita ki local kiba don hangta. Namar kata ki la sdang ruh ban phai khmat ban mih noh na ka ïing u kynrad jong ki. Ynda haba u la khot ïa ki arngut, ïa kine ki arngut, uwei na pdeng jong ki uba kyrteng u George, uba ar uba kyrteng u Henry. Ong, "George, Henry, shano ki paralok jong phi?" ong u kynrad jong ki. U George bad u Henry ki la jubab, em kyndat, ngim tip shano ki leit. O ki la phet noh se. Hooid. La jubab kine ki arngut ki khynnah samla. Bad hadien ba ki la jubab, u ong, o kumta se. Hooid. Nangta u la ong ïa ki, u la phai pat sha ki u ong, hato phi ruh phin leit noh? Hato phi ruh phin ïehnoh ïa nga? Kine ki arngut, u George bad u Henry, em Kynrad, ki ong. Kumne phi la sdang ban heh ban san, kumno kein ngin ïeh ïa phi? Phi la pynbit pynbiang ïa ngi katne ba ngin long briew, hato ngin ïeh se ïa phi? Te ha kata ka por u ong, ko samla, phi kynmaw ne em ïa kaba nga ong? Nga don ei ei ban ai ïa phi lada phin trei hok bad nga. Phi kynmaw ne em? Kine ki arngut ki ong, em Kynrad. Ong, peit shane. Peit shane. Nga la heh, nga la san. Nga la tymmen, ngam lah shuh ban ïaid ban ïeng. Ngam lah shuh ban trei ban ktah kumba dei ban long. Namar kata lada phin pynbit pynbiang na kata jong nga, na kata ka daw nga don ei ei ban ai ïa phi. Khot ïa u George, me kloi ban leh ïa kata? Khot ïa u Henry, Henry, me kloi ban leh ïa kata? Baroh arngut ki la jubab, hooid ko Kynrad, ngi kloi ban leh ïa kata. Namar kata, ha ka jingeh jong u, u la sdang ban heh. Ki sdang ki ban wan ki jingeh, ki jingpang ki shitom. Ka met ka phad ka la nang troiñ kawei hadien kawei ka sngi. Ong kata ka jingïathuhkhana, kumne ki sngi por ki leit noh. Une u tymmen ha ka sngi kaba khatduh u ong ïa ki, peit shane George, peit shane Henry, nga sa tang katto katne ka sngi ngan leit noh. Namar kata, kane ka spah, kane ka jingdon jingem jong nga, nga la dep ban lum ban lang bad nga la dep ban bati na ka bynta jong phi baroh arngut. Wat nym ïaknieh mo ïa ïeit. Kane ka dei ka bynta kaba nga la kular ban ai ïa phi lada phin trei hok. Nongrwai Jem Mynsiem, lada ngin rwai ki lok ba ïeit, ha ka kot jingrwai ka nambar kaba 101, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne. Ka nambar jingrwai kaba 101, ha ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne. Ale phi baroh to ïa kmen, phi ki khun jong i Pa. Ale baroh ban ïoh bynta kaba da ka snam jong nga ïa kmen. Khraw ka jingaiei U Blei. Ka dkhot kaba 5 ka ong, phi ba la shong bad nga ha shitom, shong bad nga ha ka jingpang, phi la long ki lok ba ïaineh ha jingbeiñ ka pyrthei lang. To wan mynta, dih sngewbha ïing i Pa. Wat sheptieng ko kynhun iba rit, ong U Trai. Naba U Kpa jong phi u sngewbha ban ai phi ïa kata ka hima. U Blei un kyrkhu na kata ka burom jong u.